kalabiang iyo ban sedang no ya kene kijing shikri jung yo blay akene kene opai singi akabas sedang jong kene kijing shikri jung yo blay nyai ku blay pi para bangai bi baro adik menyala mani don akene kapor kerteng ke betiang bak badon bortam ke jung trai onong penim bi ya jung yo Jesus Christ ni pidiang ni subhai pi wei ki para bangai baro cekene kijing shikri jung yo blay akene no opai singi ni pidiang sobha kerpang ye piru ki para bangai be ki bang padon balang ban ngi hni ki ba yai don rangkat ban ngi hak jing sakri bele ki bakom kane na koi ka siu turai se koi pan bare ki por baro jing don rangkat ki jong pi ka pen sir hem ye ki jing sakri bele jong hi po ka balang ni pidiang sobha ye pi hak ne ko por hak ne ki jing sakri ki jong hi yau bele ngi pidiang sobha ru ya ki para mensiem ki para bangai ki ba kodor ki bom la ban don rangkat ban ngi ha kene kopor ha ka yeng ka jong blai ndai ki bala ban yo i le ki bala ban pe leng ba ka YouTube program jong balang te ngi pidiang so bhai phiru sha kene ka jing sakri hang no no pi don ngai scam ba blai lo rangkat ba pi da ka jing yo ban talang ne kene ka jing sakri u blai un kar khu ye phiru lak ba kene da ka bi yo ban ta ne kene ka jing sakri jong yo blai ha kene ka singi ki para bangai be kene ka di ka singi utrai ka bakarpang ka bangyong ka Pentecost Sunday ngai scam ba blame kar khu yingi lang ba ka jing rakhe kene kesngi blame kar khu yingi de ke jing kar khu kan jam sem para bengin mi no na ka yeng go jong blay ngin mi rangkat ba kene ke jing kar khu ke jong blay ni don ha kene ka por inong kran na pedang jongi Reverend kamo kwa lalu Reverend ke lalu wengi yong bi pastor iwan rangkat bar ki khon ki jong arngot te ni pidiang sobha ya pi pastor penpau ju sungu suborom ya pi ba pila pelaj ke por ke bakodor jong pi bandon rangkat ban ngi kum ke balang ha kene ke sengi ke bakarpang bakham tam ma pinyo ban ai ke khubor na ka ktien ke ba em ke jong blai ngir ngai scam ba blai don ke khubor lang ba ju pi pastor ar ke khubor ke ba pin ai pedang jongi kan long ke jingkar khu kan long ke jing kersan bor yang ngi kum ki khon jong ke balang kham tam ke bakom kene ke sengi pidiang sobharu iki khon ki jong pastor baro arngot ki bedon rangkan bat ki jing dor rangkat jong kiro ka pensingan ngi ha ke jing sakri ke jong ya oblay khender ki jing pinitu i pastor kama kwa lalu don itrei ha ka district sai sama ha ka presbytery nongba nongjeri hadam ka badai ha ka KJP sinot mingi i pastor i deiru uskatri jong ka PYF lane ka Presbyterian Youth Fellowship General Assembly but isong isa ha kasenong umulong but pastor yang sepenitu su ya ledeng ngan kerpat ada don kinu kiwei par kijing penitu ke ba dang don kamban pen sungo pedang jongi ngan kapor ngan kerpat i pastor ban senang penitu su ilidi nalor kene ke banga ngalapan se osngo kene kapor tenga scam ba blay nyalam yingi lamba kene kapor padi ke jing sakri ke jongi baro arok basdang arok bawai no padi kapor ke basa ngaiti hai pastor ban nyalam yingi kapor ko beli sibon teman mesan ke benta ke jing kren pediang baro na ke benta ke jing penito boleh kur kui pi pada kene kapor ini ya shikmat ha kijing shikri ke jongi oblay daga banga kwa aban puli hangi pedeng jongi ki ktien ke bem ki jong oblay ki mengasim ha kene kapor ni kijing ruai sam naga nambar ka balai pulai khot ka banengkong bad haduk ka balai ka omkum ni toya lekmen how try ko pi ki bahok kajing yaro kalong kaba internet ya ki babeng tu aingu how try ha ka duitara to ruai ya ki jing yaro hau ha ka nebel kaba sngo kaba shipho sai to ruai hau ya ka jing ruai kaba thamai to temba da ka jing sawa bajam ini kilong kiktin ki em ki jong blay ke baki khot yangi hagani ka por na ka banta bangin wan si ka jing mane yo blay ngin ptengi ka jing shikri ka jongi yo blay hagani ka por da ka jing ruai ka ba sauspa sausan
Nagakot jing ruai ka nambar ka ba saus pa sa pusan. Lam yanga atrai Jehovah. Pilgrim lengba ka perthai. Nga ngatlot mameto ai bor. Ptin yanga dakti isnei. Kat bangaim the hang athe lajing ai ai. Anda poi harut wa Jordan. Jing shepting what I can wan. Lengba jing at pelun itrim. Jisuan mame bantan. Hallelujah. Junom long harikanan. Yanga atra Jehovah, pilgrim lake bakapete. Yanga tlot mamitu aibor, din yanga yakti isne. Kat bangaim, kat bangaim, te ate lajing ai kat bangaim, kat bangaim, te ate lajing ai ngandi ka ka jingim leilengan sliang shu ai ngan bam namana gospel panuku kanjing Imru kat bangaim, kat bangaim, nganom tan siliang shu kat bangaim, kat bangaim. Sliang shu onda boy harut ba Jordan jing shepti what I can wan ling ba jing at pelung itrim Jisuan mami bantan. Hallelujah, hallelujah. Junom long harikanan. Hallelujah, hallelujah. Junom long harikanan. Hashwa bangin yalet haublay hagijing duai. Ngakwa ban puli kato kane ki benta nagaktiin ka jong balay. Naga-testament barim nagi-kitab Deuteronomy lanong gabakan riu kot gabakandai bat gabashipo. Naga-kitab Deuteronomy lanong gabakan riu kot gabakandai bat gabashipo. Bat kumjuru naga-testament gabatamay nagikam ki apostol lanong kabaar kot kabanangkong halo kabasaw kikitin ki jong balay ki ongkum ni to man ken halade henyo kitayaw
Da kabas dang ken ya kita ki hinyau ki teo na do kapor ba me sedang ban ot ya ukeu. Bat men rakhi ya ka nyam ki teo ha utrai ba bolei jome. Da ka jingai ngo snobha ka kti ya ka ba men aingo. Kat ba utrai ba bolei jome ula kerku yame. Teon dala poi ke sengi Pentecost ki baro kilaya don lang hakawai ke jaka. Te kendit lawan ke jing sawana beneng kum kalaer ba babe kertep bat kala pendap ya ka ying baro kawai hakaba kilaya syong bat lapau haki telit haki ki telit ki bapait penat kum kading. Te kala syong halor way pa way naki. Bala pendap yaki baro da umensim bakut. Bat kilayas dang ban kren ha ki way pat ki telit. Kat kum umensim ula aibor yaki ban kren. Kinang ilong kikitin ki ba im ki jong ubelay. Ubelayin kurkuy ngilang ba kajing pulih bat kajing sngaw yaki. Tungin ya lej ubelay kajing duay. Kukpa jungi bah beneng. Nyai ngo ya meh ni kapor. Ya kajing yalam ke pastat bat kajing isnai ke jome yangi. Bengi yok benrung ha kani kayeng ke bak kentang kan rahat bihe. Kayeng ke balatai karpang na kabenta ban pelong ya kajing yaro. Bat kajing manis im ya meh boleh. Ngidon ha kani balang Presbyterian Mauro. Kan rahat bihe rengkat bat kini kikun bat ki para bengit. Jong kani ka balang. Nyai nguk kan rahat bij bangi yo bani wan kum ni ban syakri lai lut kan rahat bij haga ni ka sngi ka bakar pang ka balong ka sngi Pentecost ka ba shitelup ka perthai ki Kristan ki rakhi ka jingwan hier umen sim bakut badai lang baga ni ka sngi ki bangai ki omat ya ka jing penthamai bor ya ka jing pensyat bor baru ia kajingai bor bani alap ia ka gospel ke jong me. Namar kata kadaungi wan hang ni kenran bi de kajing sngorit. Ngi wan ban pendem ya ladi. Hagi sla kejat ki bakut ki jong me. Ban syakri ban pandon burom ya melang bakan ni kasngi ke bakar pang. Kum tangi da duai kenran bi bemen long rekat bat ngi baro ki benta ki bangin sependep. Ki jingrwai yaro ki bingirwai ni ki sintur ki batlot ki jongi to ai bikin long ki bapediang hakmat jong ka khet ka jingis nei ka jong ma ki kten ki bangi pule ni ka kten ka bakhot ka jong ma kan rad bi to ai bikin long ki jingbam ki donut bat ka jingim ka bakan jaman sim ka jongi ki kubor ke begini sama ke ni kapor to ai bikin long leng ba ka jing persat bor man sim ba khu jong me leng ba ki thalit ki batlot bat usyakri u jong me uba malakot kan rabi ne ka benta ban syakri ka ni ka kam ka bakra bat ka bakantang ka jong me ngaduai ne ka benta ki para benget ki bedon hang ni baro begini o ma di ka jing kerku leng ba ka ni ka jing syakri ka ni kapor ngaduai rut radi kan radi namatagi long yeng Kristan baro kiba don napo jengkani ka balang baru baro sitelup ka perthai bakin ma di kani ka sngi Pentecost ya ka jing trei jong man sim bakot bangin yo ban penthamai bor pat ya ka jim ka jongi dorkat kan radi ban ngi ki baro ki bangin spendep kin long kat kum ka mon ka ba krau ka jama Ngipan gini baro aga kerteng unong panim jong yu Jesus Christ. Amen. Hakani kapor ngaso ang kerpat iki osyas jaga balang menlumi ki jengu bahadin berkelum jengu ngakerpat yaitu san is imli ba insa duai penketang ki jengu batru bakal ni kasing try ka deru ka Assembly Day of Prayer itu san sabur ki jing duai yakimat jing duai blapha nakibor balang mahajrong. Trong cái địa đuổi
Iwan bandem red selajat ke bakoi jong me au ble pa jong i bab neng ling ba gani gop no pai ski jong gani ski ka bakrau bagantang ke jong me ngai ngu ime ko try mela don rekat ye ke jing im ke jong i ling ba gani ski por baro ke le no bat kam tam gani ko por ko try mela plai jat ki patlot ke jong i ban ban kiu sha ke jing ka bagantang ke jong me ya ka ban shong sipor ban yero pendan brom ya ka teng be im ke jong me try kan rat ni dat wai ling ba gani ka por to mani snei ban don rekat ko try ling ba gani ka jing shakri ke jong i ha gani ka jan me try kan rat gani ka ski ka long ka ski ka bakerpang habangi kum ki khon jong ka balang ko try ni kan mau ya ka jing ya ka ski Pentecost Sunday ko try ya ke jing wan hiar ke jong men sim ba khoj ke jong me halagi jong ki ben reu ko try kan ran try kan ran ni da duai ling ba ke ne ka por kumba mela pha ye lo jong men sim halagi jong ki sen ran ha ki snem ki ba me chwa ko try kan ran ni da duai ko try kan ran ling ba ke ne ka por mani snei ban pha ye lo jong men sim jong me ru ko try halagi jong ki khon ki ba lang ko try mengin yo mat ko try ye ki jing don rekat ke jong me ngin yo mat ru ya ka bor ka jong me ko try ha ka jing shakri ka jong i ya me ko try ni da duai ling ba ka ne ko por ko try mani snei ban don rekat ko try ya ka PCI ko try kan rat ka shlem ka jing shakri ka jong me ko try ka ba don ka banta ka ba kraw ban pentelun ya ki kam ki ba kraw ka jong me ko try hala ka jong ka ri ka ba i ka jong i ngida duai ko try kan rat nadu ki pastor ko try ki administrative secretary ko try kan rat ki badon ke benta ka ba kraw ko try kan rat ban pentelun ya kam ka jong me ling ba ka PCI ki long tang ki breu ap deng sibun ki jing telot ki jing dunai ngida duai ya ki jing pen ku bor men sim ko jong me ko try kan rat ba deng ki jing telot ki jong ki kum ki breu ko try kan rat kin yo skill ya ka jing yalam ka jong me bagi lang la ko try kan rat ban pentelun ya ka kam ka ba kraw ka ba kentang ka jong me ha ka ne ka ri ka ba i ka jong i ngida duai ko try kan rat ling ba ka ne ka por mani snei ban don rikat ye ki mission field jong gan PCI ko try kam tam ye ka damasa ko try mission field ka badon ka banta ka ba kraw ko try kan rat ban yalap ye kubor ka ba im ka jong me hang te ka jaka mani snei ban don rikat no du ki mission worker baro ki shakri ki jong me ka badon ka banta ka ba kraw ko try kan rat ban panyat ya kan ka mission hang te ko try kan rat ngida duai ko try kan rat ye jing don rikat ki jong me mani snei ban ai ki met ki ba ko ki ba kya ai ki ko try kan rat kham tam ye ka bor ko try kan rat bagi la ban pentelun ya ka kam ka jong me hang te ngida duai ru mani snei ban kren dalu jong men sim ba ko jong me ko try ba ka ku bor ka jong me ko try kan rat kan yo jaka ha ka te ka jaka baka kam ka jong me ko try kan roy bat kanang seiso na ka wei ka por shik wei pat ka por many snei ban don kat ko try kan rat ling ba kan ka por ngi wan ban bu akamat jong me na mata ki missionary ginong ya lap ki ba don ka benta ka ba kraw ko try kan rat ling ba ka PCI ling ba ki unit ki ba per many snei ban don kat ko try ki ru kum chu kum ki breu kum ki khon jong ka balang ko try ngi lapen ko ngu ye me ko try ban le chaka prthei ban ya lap ye khu bor ka ba im ko jong me ko try hapring ke jing pen ko ngu ka jong i ko try kan rat ngi don kam ro ke jing don kat ke jong me men hi sei ban don kat ko try ye ki shakri ki jong me ki missionary ki nong ye lap ko try ki benta ki ba per la ki long ling ba ka PCI ling ba ki unit ki ba per la ka long ko try rat ling ba ki balang ki jong i ha kan he ka ri bat ki bi ki jong i kum chu men hi snei ban ai bor ki ko try kan rat bi ki nang la ko try kan rat ban yo ye ka bor ban ye lap ye khu bor ka ba im ka jong me ma try kan rat kita ki bre kita ki khon ki jong me ko try kan rat ki bam pat yo ngeu ye ki tin ka ba im ka jong me kila ko try kan rat ban wan ban penyes no ha ka balang ka jong me ko try kan rat ngida duai leng ba ka ne ka por ko try kum ka PCI ko try ngi don ka benta ka ba kraw ko try kan rat ban wan ha kmat jong me leng ba ka ne ka jan mit gerpang na mata ki ba shem la not ko try kan rat ki ba dei ha ka ne ka ri ka ba i ka jong i ko try ha manipur ki ba dei ru shabar jong ka ne ka ri ka ba i India jong i ko try la ka long ha Myanmar
lakalong hakari Russia but Ukraine ko try lakalong Palestine but kari Israel ko try rat si bon ki khon ki chome ko try rat ki bala mahat ye ki jing tenju ki ba e nam banda ki jing ya ki jaj ban riu hang te ki jaka ko try rat i dad wai ko try rat ling ba ka ni ka por manis nei bandor kat ko try rat ling ba chong ki ru ko try to is nei bandor kat ling ba ki nong sin char jong ki te ki ri ko try rat bakin don ka men sim ka jingit kli bakin ang la ko try rat bon wan rai ki jing suk ki jing sanya pedeng ki te ki ri ko try rat bagi khon ki jong me ko try ki badon na ki balang ki ba pher ka tai ka chaka ko try kin yo mat ki jing don rakat ki jong me kin yo ye ki jing suk ko try rat aba de pedeng ki ne ki jing e ki bagedi ban kin ju a try la da long ka mon jong me to is nei ko try rat pan ai ba ki jing suk kan wan pat kan wan pai pat hai ni ki ri ki badon man ta pedeng ki jing ye ki ni da wai ko try rat men is nei ban don kat ru ya ki nong ya lam jong ka ri wa i ki jong i ko try ka ri India ka ba i ki jong i ko try rat ni don ha pedeng si bon ko try rat ki jing le ap ha ki ni ka ri ki jong i ru kum chu ko try rat ni da wai ko try rat men ai ki jing start ye ki ba ki nang la ko try rat kham tam e ko try rat ban ya sen share la ke jong kari ke ba i ke jong i ko try da ke jing tip breu tip play ko try kan rat ba a try kan rat mang hi a try kan rat ginang yo ikalat ka balai bloid ban chakri ya me ko try ha kan no ke jaka ka ba ki don kerpang e ngida duai leng ba ke ka por na benda ka PCI centenary celebration ka ban long ha ke ka snem arjar arpun reu try kan rat ni ada dua nem tak ni ru kum chu ko try mlai snei bandon kat ling ba jing shakri ling ba ni ki snem baro ko try ni da dua nem tak ni ka centenary celebration ru kum chu ka ban long ka ni ka snem ka ban wan ki program ki bangin sependep ko try kan rat kin long ko try kan rat ki bal long nak bawan nak khet ki jing snei ki chong me kin long ka bor ko try kan rat ban thau thmai nak ban ta ka jing im ka chong i ki khon ki chong me ha ka ni ri bat ka ba i ki chong i hi bar ko wei gi da ruai ki jing don kat jong men sim ko chong me ko try ban yalam ye ki jing pen kre baro ko try kan rat ai kan long po ki jing yalam ki chong me gi da ruai leng ba ka ni ka por ko try kan rat meni snei ban don kat ru bedeng ki jing shakri ki chong i ko try leng ba ka ni ki chan mit na pedeng ki jing ker khu ki pakan sai tam e ki jong me ko try kan rat ki bal ma ker khu ha ka jing im ka chong i leng ba ki kam ki ti ki bang i try ko try kin diat na gini jing ker khu ko try kan rat i wan ra shaka kam ka jong me leng ba ka ni ka por de menis ne ko try kan rat ban ker khu ban shim ti ki ko try kan rat ba shano ka benta ba ka balang ka jong me ka pendon kam ko try ka long ye bat pen kraw ka lama gospel ka jong me ha ka ni ka slan jong ka ni ka perthei gida du hai leng ba ka ni ka por ba shakri jong me ko try pastor ubale wan ban yalam ha ka ni ka balang ka jong i ka ni ka por ban sam ye khubor pentecost ha ka ni ka chan me ko try gida du wai ki jing pen sle mun sem ko ka bor chau me ko try bagi e baro kem li os ngeu leng ba khet ki jing leng ba ushakri jong me ko try ki long ke jing pen chai bor na khet ki jing snake ki jong me ko try kin long ka bor ban ka ta na ta ka jing im ka jong i we pi we ka ni ka por ba den bengin mi no na ka ni jing ka ba kan tang ka jong me gin yo mat ki jing ker khu ka jong me ban gin yo mat ro ki jing suk ka jing ten na ka men sim ka jong i sim ti ka por ka dang badang sa ko try ka tang ji sung i wai men ta shbom shukuru amen Bentangin poi pat sakawai ke benta jang jing shikri ke jong i oblei hak ni ka por kata kalong ya gaba inyo e ka jing sam ya ka khobor ne ka thien ka jong oblei lengbau shikri batlot jong u hak ni ka por bat ka jum kum ka jing pen kre ne ka benta ke do nu bat ki jing mut jing perkhat ki jong i hak ni ka por ngi nerwai sakawai ke jing ruai na ka number ka ba chispa ar panyo ko man sim ka jing pen thamai akhir da ka bor bakrau penduru ka but usoitan ka jing sneu nangi tolau ya kal beneng atrai to pha ya ginong pop ban panim ai ngin sneu ka ktin ka jome isnei kan rat ai nginim rengkat bat ki shakri jome pha lu man sim ban ya trei to pen kendo ya ginong pop pen pau la ka jingai ai ya gi man sim jong im menta
to pensyai atrai babha ingin mat ke jingit ke jong me lam yangi syakading pernah. Sim kajing pentemai ayarda kapur bakrau penduru kamput usoita kajing snip nang itulau yakal neng atwai tupa yakino oban penem angin snow kaktin kajong mi isneken rat angin ringkan ba isyak wijong mi halumen simpan yatrei du benken du yakinom po pen paula kajing ai yakimen sinjong imenta tu pencai atrai baba ingin mak kacing itong mi lam yangi syakading na. I temen besan jong kabalang badi bala penyai ru hagijing pedeng keren pedang yang badi yang hilang baro kitemen besan be baro kebaken tubro ya kitkot jong ka komiti balang ya pi ki longkpa ki longkmi ki kon samla bala dadan ru ki habarit apa yang sungguh bahai pi ke kerteng ke batiang ke jong nong panim jongi uji sukres hagani ka por sigani ka kalimat ka bangin yo banyo snow ya ka kubor na ka ktin ke jong balai i temen basan ila ongru yang ban ai ka jing pen ito kendiat syapang ladi ngam dadone ai ru nagabentaban penito syapang yaladi namar bangalong tangun nong pop ubaswai ubalayo ya kajing map kajong nong panim jong yu Jesus Christ pinpala try la dengan yatu yapi namar banga ngala he hagani ka balang ngan yatu yapi tip don nem don ba ito syu yang amenta ngadai balayo e ka jimbun nagani ka balang presbyterian mauro men bangadang dong tong khuna hagato ko por kayeng mani hangni ka daitang da kayeng mani tin bat ka khmat jong ka kayeng mani ka pha setheliang bat ka phalau jong kayeng mani ngadang yai kan mau do kini kisngi kalong ka ba itnat de ki prang plang ki bajar ngam bat kayeng mani la dangam bakla ka deiru de kiyeng tin yong namar kata kadau kidon katu kat ni gireu ba bat kilong kemi ki badan buram nga itu dur khmat yapi hagatu kopor ngasa rekat bat inya kha jong ai don hangni kabanga yolat banlit school shani bat ngisa kita gi than kita gi dong shatai ke ba kedon shatai shajan kuatar PTS ngaju le jing seng hangni bat hadin katu kat ni snempat ngi ya karya no shkewi pat kidong hangni po sor shalong baniasa baniadem ngani thu yapi kidon katukan ni kidur kemat ke bangadang itu paham entah ngani thu yapi
An rai fi finam itu show yang ngai let's say. Namar bangadang dei tangu khuna ak to kapor. Ubarai kho bar bayong ba. Ki perlo ki ong ngapor badik puli. Pej habajur galer dia jan ba bar kamu kwa namar dal ajur ler yo syara na galer. Barai kho palat. Bat kumta ngala im kani kadong. Bat kini ki dong kini ki tanya ka to kapor ki long ki dong ki bingia syang ka jinglong kena. Ani to ya fi. Ngang ni na Stephen School ngi hier de ki bol baring hado si umsing. Hado si ki tan bat ni sami nang tay na badon katay ka ka sanker. Ani to ya fi. Haga to kapor ka golfling pat juker ka ro ya ka. Haman badon ki bawan tit golf ya ka bawan lek kai ngan itu ifi ngi dei mangi ki kena be tambol ngia ngam si kitu kinala kidon tli bahe gitu kipor ngia tambol ngi pelut gi por gi jinglong kena jungi hang ni ki babon gi perlok jongaru kidon nagani kadong tang bangila ya he layasan ladon lagi jong ki jingkit kle ngimla syu bania kendo nomar bingi hab bania be bania kam shaprang ya ki jingi ai lenti jongi he ka jingim kapor ka namsya enga bangan yato iki ai syapang kipor ki balalaj daga jingis nei ka jong bulai na pareng jong ka jilli ka jingsnio kumu samla gitu kipor ubulai ula khot enga sya ka jing syukri ka kapor ka banga ngatrei kum u sa ka bakiong ha ka PWD building ngala ngop agi jingsnio jong kani ka partai. Hari ubulai ulah keren, baru ulah say yang na pedengkum kata kecili. Hagaba ulah pak yang syakani kecingnya lenti ke batamai bat. Bat menta ngasa hagilai teli ke stesen ke setiau. Ke stesen ke banga ngasa kawai ke dai ke madan ruting. Hagaba ilok bat kikon jonga ki sa hangtai namar bagi kikon jonga ki lit school. Syate syane shalong bat kabar pat ke station jonga kadai hasnong umulong kaba niladon kayeng kasem ya sa yadem hangtai habayo shuti bat kabalai pat ngahaban lej syaka lengkha trai kabadai syaka tai ke district sai sama ha kabalang sai sama ka snong kabadon syaki dei gitan bordar syaki dei gitan bordar lapia ilang ba ka snong nartiang terter surok ubopoi syakhanduli bat hado sya hamren asam udon kata kasyong kadon hau tau surok ngahaban be agita kirkom ya lenti ban penbiang kikam jong kacing syukri yo blay lang ba kabalang baru daga jingis nei ke jong blay ba daga jing ngorit u blay la tenrong kini ki terpeng ki batrot ki jonga ban yakit ban ya ba ikikam jong ka PCI kumuskretri jong ke Presbyterian Youth Fellowship PCI General Assembly. Baru lengbaga ni ke kam ngidon sibon ki ai ki ban pendap bat ki ban ya lenti. Bat i pastor lendan ni badai pastor in charge yang pila ong inga sekren pastor kandiat sepang ke PCI. Tinga ong inga ngam ju melien ji syaban keren slam haswa bangan same ke kubor. Tang mentaru ngalak kham keren slam namar bakadon ka jingya dai bat kani ka balang nadok kapor jong ke jinglong kena. Ti ka PCI menta kandap no sispa asnem. Bat kan sarki hang teh balang Presbyterian Put Muri asnem arjar arpun riu. Yang skin pila tip ya kata. Bat ka Presbyterian Youth Fellowship ka badai ka jingya seng samla jong ka PCI kandap san pusnem ngin rakhi ya ka hagetayo manengkong jong Oktober hang teh Mizoram kumta hagajing shisha ngila temu bahkan don gajing rakhi hasinot mingi reni gidau ki bangimla bankier gajing bambiang jong kapor jong gajing penkre yo lesing ngil hapan paspon ya ka hadu subnai Oktober bat ngila kriya ka Mizoram ban ngidon sibon ki lan ngitho khana syapang ka PCI bat ka PYF, bat ka PWF. Kidai ki apex body jong ki bor balang jongi ki balang Presbyterian. Duai kublai sibon teman besan bapila kan mawingi ki jing duai. Duai nang mata ka PCI.
Duai na mata ka PYF bat ka PWF. Duai na mata ki nong yalam ki jongi. Ya ka bangin dang la. Ban pentelun iki kam jong ka jing syakri ki jong belai. Lang baki ni ki bor balang. Bana ka jo ka poru. Ngadon hang teh por Roberts Hospital. Kumu secretary jong ka organizing committee. Tarai kini ka teo baladep kiawan na po Roberts Hospital. Dan ngam bakala. Ki yakot yang aru. Henry nakadaw bangala don lupa ki program ki bangila pembet ngam syam lalat syuk banuan. Bat kiawan ngidon kam ke jingkershan ke jongpi ya katai ka Dr. H.G. Roberts Hospital. Ka badai ka mati jong ki missionary ka bakila ai ngila ma ka jingiet ka jongki. Bat ngidon kam ban penhe pensan ya ka om tang ban pennek kumtai. Ngidon kam ban penyar ya ka bat menta ngidon ya ka jingtai ya ka centenary building. Ka bangi ong ka annex building. Ka bangi don ni ka budget kumbasan pusau krore yai complete. Bat ngidon kam ni ka jingkershan jongpi. Kumta pin subhaban ya kan maulem mingi ka jingduai. Habangi yai lenti, habangi kendo, igi donors, habangi kendo, igi nong yarap, ngin nang yobor syusyu, ya kaban nang penyah igi kam. Ban ngidon ki program, kiba bun, nagabenta, ban raise fund ro, nagabenta kan iko hospital. Mentang ngakwa ban karpat epi, bapin skumba ban duai, ban ngidon kawai gajing tumu kata kalong ban wan rai, ya ki nong ruai, kibana syabari, kibana syabari. Lengba ka musical concert bat ngidang don hapo jong ka jing pen kre bat ka jing tray rengkat bat ka jing tray bat ka sorkar jela jongi naga benta bangin yo pan pelong ya kawai ka mega musical concert ka bangin yorui ka jing kerku lengba ki jing yalap lengba ki jing ruai ngamon banong baru bangin yoru ya ka ban race fund baki para bangai bat ki bas ngau kelui mensim man ai ka hospital kiniawan syakata ka program ka jongi. Sekumbahaman dua ilem nama tahu syakri jong kunrat ngakerpat ya pi bangala ban tray hakata ka komiti bagi pun gikam bangi don kam ban penkret nama tahu ban race gi fon bat di jing don kam kapor ka namsya yang abangan keren ki babon ngala asim la katu kat neteli ki minutes mentangan poi pat skawai ke benta kata kalong syaka kubor nagaktin ka jang balai. Ki para bangay bihit, hagani ka sngi, kabalong ka sngi ka bakarpang, kabangi tip ya kakum ka Pentecost Sunday. Ngan kren hagani ka por, dagabangan pensyong nong rim nagaktin ka jong ublay, nagito ki benta ki bangala puli mene. Hagaba puli sedang bat duai. Nagakitab Deuteronomy lanong ka ba kanriud kot ka ba kendai bat ka ba shipau baru kumju ni kikam ki apostol lanong ka ba kot ka ba nengkong bat ka ba sao hagani ka sngi Pentecost ka bamut ka sngi ka ba sanpo ya kani ka sngi ka ba sanpo ni Pentecost ngiyo ya ka daga bangi ken na do kasngi jong ka jingmi pat u Jesus Christ kasngi Easter Sunday but hado kani kasngi ka bamenta ngidon sanpau tali kisngi ladangi kenya ki tayo ngidon nyaw tali ki tayo hado kani kasngi nado ka tayo ne ka Sunday ka bangi ong ka Easter Sunday. Bat ngirakhi ya kani kasngi namar bakadon ka jingja ka bakerpang kabayatho yangi lengba kani ka kotba ka bangiong ka ktien ka jong balai hagaba kani kasngi la pandap do mensim bakho hagi senran jong Jisu bat ki bangai bat baro ki la kren hagi thale jong ki hi ya ki kam bapala jongu blay namar kata kadau bangi sarakhi ya ka Pentecost Sunday ka jingdap san posngi
nado ke Easter Sunday but day agani ka sngi kata gale er ka babe ka day sim bakhoy ngan ya lengkot kidon artli ki jaj sanpo sngi ha ka Bible artli kita ki jaj sanpo sngi ha ka Bible kabanengkong ngakwa bania thu hapreng jongi syapang kata ka sanpo sngi jong ka testament barim hagaktin Hebrew ya kane ka sanpo sngi ka baki rakhi ki ong ya ka Shavuot hagane ka sngi ka ba sanpo ki rakhi namar baki kan mau ya ka jinglai lut ka jongki nari Egypt nado ka sngi ka bab ki yo ban mi lai lut nari Egypt na kikti jong uparo na ka jingsha temrao habaki ken san po sngi ki palong ya kaniam ka jinglai kaniam baki lalai bat kumno ki rakhi ya kanika Shavuot kirakhi ya ka hagi arukom kabanangkong ka jingrakhi ya kanika Shavuot kalong lengba ka jingai ngo ka jongki yoblay da ki so jong kilengkha ka baki kirep ne ka baki onga ka ktin nongway ka thanksgiving of agricultural fruits but hakani hakapas dangjong ka jing rakhi ya kanika Shavuot ki ot yo ukeu barli neu baki ong ukeu liur but dauni ki ai ya ka jingai ngu yo ublay but haba penkut pat ya kani ka jing rakhi ya ka Shavuot ki ot pat hakatiau ka bakhadu jong ka niam ka jinglai ya uta ukeu telang ne wit kiba puli syapang ki jingthong jingtep ne kiba bam ye ki keu ki tip ba ya ka jing ya pher jong ukeu barli bat ukeu wit ubarli ulong ubakam duna labanong ki jing bang ne ki vitamin bat utau wit pat ulong ubakam klain ubakam long karpang ha ki vitamin bat ubakam bang namar kata kada ha ka bakhadu ki ai do ne ukeu telang ubakam karpang ha ka jingai ngu ka jongki le pilaban syam ye kini ki jingya tho pisko ba ban puli na ka kitab Deuteronomy lanong ka bakhan reu ter pin syam syapang kini ki ki ba ki Hebrew ne ki Jew ki ai ngu yo blai lengba ki jingthong ki so jong ki jingthong jingtep jongki bat karukom ka ba arpat ka ba ki rakhi ya kanika Shavuot kalong ka ba ki aingu yo ublay namar ka ktin ka ba ki kilayo ka bamut namar ba kilayo ya ki hukum kata kita ki Torah halum Sinai langba Moses bar haganika sngi Shavuot ne ka Pentecost haga testament barim laju rakhi de ka pandon burom yo boleh namar ka jing penyo ka jangu ya ki hukum namar bagi jiu ki ngai kerpang ha ki hukum bat ki ngai ba lang ba ka jing bot ya ki ni ki hukum kila banyo ya ka jing penem ti namar kata kadau hakum ka ni ka sngi ki jiu ki kiu showlum seyon ban mani yo boleh baru omju don shu ki jingtrai ki jingta agane ka sngi henrei kum ka sngi jong ka jingkhoj baro shenrang bat kan thei ki a shong ha ka yeng utrai ban mane ya oblei Leviticus lanong ka baar pulai khot ka baar phuwei ki a tho yangi shpang kita baru ya kane ka Shavuot hadu gini ki sngi ki jai ben reu jiu ki badon keleng ka perthai kham tamme hapo ri Israel kidang
Rakhi but celebrate ya kanika Shavuot celebration ka bakiong. Lada pipet ya ki calendar jong kari Israel le jong ki Jew. Hanong ba Jerusalem ki alum man peteng ya ka jing rakhi. How ni usnem. How ni usnem ro. Pinda pet ya ki calendar pinsyo i ki tarik bahaw ni usnem ki rakhi na do shitrik benai jon hado lai tarik benai jon jong ni usnem arpusan ya kanika Shavuot. Ki para benget kita gidai kirkom rakhi haka testament berim ya kanika Shavuot ni kanika sngi ka ba sampau. But haka testament ka ba thamai pat ya ka Pentecost la rakhi ya ka daga ba khain na do ka sngi ka jingmi padu Jesus Christ ka bang yong ya ka Easter Sunday daga ba ki khain lang but hado kata ka sngi ka ba kia don lang baro ha ka kamra ha ka wei ka kamra kia lum lang ha Jerusalem daga ba ki khmil enti ya ki dak ke ba phala ka te ka sngi ka ba boleh unpa apeng jongki but ki hapeng bagi don ha kata ka sngi ka bak sanpau namar kamdei ka jingjiar khat hare ka kadei ka jingyalum namar ba ki ju rekhi ya ka jingdap sanpau snem ya ka niam ka jinglai namar kata ka ki la yalum kata ka kamra ha Jerusalem but hakum kata ka por bagi yalum ublei ulapa yo mensem bakut but kila yo pediang ya ka jing penthamai bor ya ka jinget ka bathamai ka jongki yo Jesus Christ ubala mipat bad bala job ya ka jingyap bat langba ka ni ka jing yo pediang ka jongki yo mensem bakut kirang yo bor ban yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ hasatlah ka pertai baru kinang man roy ha ka jingim ka jongki ban ya syakri yo boleh ubadai Jesus Christ wat apeng jong ka jing penshitom ha gitu ki spas ngi ki banangkong ya ki Kristan ki jing ki baki kimat Henry kim shem la kan randin ban syakri bat ban playo Jesus Christ namar bagi la yo bor no ni mensim bakot ha ka sngi Pentecost kapor ka nam sya ban ya thu ya ka history jong ki Kristan ki badang lung ha ki spas nem ki banangkong ngan ya thu ya pi haki ki por ki mat ya ki jing penshitom ki babun na preng jong ki haban pet nasnong ki haban ri sigi krem ki haban ri sigi klau ki ptap namar ba ki sha penshitom bala sha ken ya katakan niam kla ki ong ya katakan niam Kristan bat ka jing pla jinget yo Jesus Christ Henry kini ki sembai jong mensim bakut kim syam la kan randin badai leng bau ni sembai leng ba kini ki sembai ki balayo mat bad balayo priang ya mensim bakut ngiyo ega balang hadu kini ki sngi nga ong ba ngiyo ega balang Presbyterian kadai leng ba ki so jong mensim bakut ni ki so jong ka sngi Pentecost namar ba ngidei ki balang ki bami ilang ba kata ka Reformation movement hagapor jong ka jing petmai ya ka balang lakhot yang ki Protestan but kinong yalam jong ha ki por kinong yalam jong ha ki por John Calvin Martin Luther John Knox but kiwei ki habban pet nakaway ka sinong sikaway pat namar ba kabor jong ka sorkar kabala hukum da kabalang Roman Catholic da kababorom ki habban pet nga namla banya tholut ya pihak ni kapor na kapor kam sya engi banya tho ikitagi history but kumta dailang ba kum kata kapor namar ba kabalang ha kato kapor nado ba balapan benaya ka daw tau pat sya Theodosius ba ka balang kadai na banlong ka balang Roman Catholic house nam lais pa prapo habala penbena
ki babun ki shamjinge namar ki myo shu ban shakri lai lut ya ka kot ba la shakni naki ba ki myo shu ban rwai lai lut ki myo shu ban duai lai lut but kita ki jing sedang kila poi ter haduk bangin da poi si spak senam gi bakhat san but day lang ba kita ki sok jong men sem bakut ngin sayo pat ya kane ka balang presbyterian ka bala seng ya ka house nem khat san spa an rup ho hang tei ha Scotland nyai ngu yo blai ba ka ching trei ka jong men sem bakut kadang yai peteng haduk kini kisngi but ka balang presbyterian ka dei ka balang ka badai ha gadur ka bau Jesus Christ ula seng ya ka balang anut banong namaru Jesus Christ ukwa yang i bangin seng ya ka balang bangin yait de ka jingyalam jong men sem bakoi pra bangen u apostol Paul ru khen karpang bahaya ka ne ka sngi Pentecost ne ka ne ka sngi ka basan pau namar kata uda sahabat ki para bangen jangu ha Ephesus hadu ka sngi Pentecost Kanda poi kata kasngi Pentecost kenang ban penyo boria ledi bat iginong Ephesus what happening ki jinge ha ka jingyai lenti jongu kumun nong yalap udah ngej scam bah bakani kasngi Pentecost kalong kasngi kabaya ki jingkang on seplewang no war da ka bor men sim bakoi kasti ka banang kong siginong korin kalonong kabakhan riut khot ka ba praga ya thu yangi Siapang kita ki ai baro. Namare ka jingkang ka bakraw, bat ka badon bor la pelewang yanga ong apostol Paul. Ki para bingen biin. Hagini kisngi. Ngirakhi ya kani kasngi ka bakarpang, kasngi Pentecost. Om tang hapo sinod jongi, po assembly bat po PCI Henry habaro si telup pertai ngirakhi ya gani kasngi Pentecost namar bangi ken mau ya ka jingle phala ka chong ublai bau ija yangi ban karshan yangi lang ba ka jing the no yoni men sim bakoi uni men sim bakoi udai badon bor ban penthma yang abat yapi wei pa wei ka ban sim ka batlot namar kabor jong uni ublay men sim bakut uyarang kat bat lai ngut ki blay lai hawai ngiong ublay kupa blay kun bat blay men sim bakut kidai kita ki lai hawai ublay ken ki bangi ngingek bat uni ublay men sim bakut udai ublay bangi im magini kisngi ubaya don rekat bat ngi ki bangi ong kadai ka juk jong men sim bakut namar kata kadau ki para bengit biit ngidai ben ngongu si kadaya yo blai namar baula isnai yangi baula le bha ka jingim ka jongi da ka bangi yo ya ka jing shakri lai lot bat ban khot karpat ka do ka por yo ni men sem ba khot bo un karshan yanga bat yapi la dengi don hapreng jong ka jing tlot jing swai ki jing pang jing sitam ki jing duk jing rangli ki jing sngosi ki jing sngo diao bat ngim deiru ban kelet wat apreng jong ka jing kemen ban aingu yo ni ublei jongi ubala the yo men sim ba khoi hangi namar kata kadau ngiri ban nyau yiki jingkat ku ka jingim ke jongi ki bau blei ula the nalor bau la pha yo blei kun ban sha na ka ban ki pop ki jongi halor ding phna ban sai khu yiki pop ki jongi bon long lang kenya na kabanta jonga bat jongpi ki pop jongi ki bala saw han kin sali parkum kayor dei lang bau ni ublay ukon bat nalor kata ublay syam le no yangi udang ya yalam yangi da ka ba uthe yo men sem bakoi hapreng jongi bat kani ka sngi Pentecost ka dei ka sngi ka bangi sa kan mau ka ba san pau na do ka sngi ka jingmi padu Jesus Christ bat haduk ka sngi ka niam ka jinglai ka baki senran ki jongu ki apa ka ka kamra ha Jerusalem bat mangiru ngia ap kum ne ka yeng ka bakentang ka jongu blai ka bangi khmi len ti ban yo priang yo ne men sem ba khoi ba bangi yo ban priang yo ne men sem ba khoi ki para bangi bi ka kwa ban pesngo tangka to ka ne ha swa bangan pengkot
habang iyo pediang yo ni mensem bakoi ki jing mentoi ki bang iyo aga jim ka jongi ka banangkong kalong ka jing pendap ya ka doknut ka jongi da ka jing kemen na maru trai Jesus Christ ula job ya ka jing yap ka baar ka jing pengkubor banlong ginong pla yo Jesus utrai jongi kumunong penim ka balai ka jing pendep ya ka jing kular baai ka baai ya unong pentengen ubadai umensem bakoi kabasau kajing kemen hagiriu ngai namar kajing pendok no ya kajing long konswet jongi hagani ka perthai kabasan kajing khot ban kala kabamut bat kajing yo pediang yo mensem bakhot kaban riu kajing penim kaba shimet na ka pateng ban riu kaba kenriang kumbau Petrus wilayah khana wilayah lap wong to pen im yaladi nakani ka pateng benreu ka bakan riang bat habangi penyo isisai ka jingkan riang ka bala kispa sya akini kisngi ki jongi ki para bangai ka jingkan riang ki bangi mla syo banyo akini kisngi namar kata kadau ka ketien ka jong blai ka penkan mau syu yangi ka jing penim ka ba shimet na ka pateng benreu ka bakan riang dai lang ba ka jingdon uni mensem bakhoi ringkat batngi ha ka jingim ka jongi bat ka banyau ka jingyai ne scam ha ka jinghi kai bat ka jingya selok mensem bakhoi ka ba pra ka jingya long ka wai ki bangai ne ka jingya teli ha ka jingmut na ka benta ki kamu belai ka ba kendai ka jingai tino ya ladi bat ban lenno ya ka spa perthai bat brai ya ka spa ka ba kenjam mensem bat kas pasipo ka jingyo bor banle iki kamba bat kampala ha ka korteng utrai Jesus Christ ublein kurkuingi lengba ga ka khobor ha ga ni ka por ne ka banta ka burom ki jongu amen ngini panwai no ye ka jing shikri ki jongi yo boleh kini kapor barhabangin sami no nang ni tongin snow mangin long gita kibami rengkat bat kicing kerku mangin nami thali nang ni han rengin mi daga bangi snow mangilong kikon ki jaw boleh bala kerku lang baw taw mensem bakoi lang baga ni gasngi pentecost Manginami thali nang ni henry ngin long gi bayo bor nginang IT show abang nginang la banyat syaprang haduk gasngi jong ka cingkut ka jongi naga naga slakan daw ngini ruai naga nambar ka ba ars pa kendai pun nyo bad hadin gani ga jirwai an sungubhaban khor itemen mesan EW Carsono Sengobha ban kerku pelaj yangi. Mensem jonga to pen kentang sei ka bamanphar atrai. Bo ka jinglong khoj ka boneng ha ka donut balaswai. Ban sakoma lele shawai wadasha. Haba sho yang aki eryong haba shlei baben ki hagi lumru haba kendo ngala thaj bahang ni dum aban sngutu ya ke jinglong khoi klempop
Kumni habang in sami no nakayeng kabagan tang kajong me ahoble. Ngina ruway baben isnay ban pandap yang ginaunod kiman siyem kajongi. Nagabor kajong man siyem bakot kumba malapandap. Hagatagas ngi Pentecost kabaningkong hapadeng kiskat arngot kisenran lembat ki bedon rengkat lembat ki. Hagakamrang kabahan eng Jerusalem. Ngidon kama blay ye kajing panhamay bor jong kiman siem kijongi. Bangila ban im ban yele persa ye kani kaperthai kabakan riang bat kabon mutlop. Klemo men siem jong meken rat be ig nginum la le e ruem. Namar katangi dwai ba men isne ban pendap yang ye iwei pa iwei ki khon jong kabalang kajome. Lega bor kajong men siem bakot jome. Kerku ye kini ko kubor kabau sakri jome ulawan rat. Kerku yalau jong sakri ru ubadan si bon kijengkit. Ban penbiang ye kijanon kam jong ke pastorate ke distrik ke presbytery. Kumjuru jong ke hospital bat ke Presbyterian Youth Fellowship jong ke PCI. Keba mai ijon kijengkit klik ban tre ye ki kam ki jome able. Pendap ye iru daga bor men siem ko jome. Pelajang ye nang ni kan rat dagi jingker ku ke bagian sai ke jome. Baraga bawai no to ai ke jing ai eu Jesu Kristus bau trai. Ke jing ye ba ubleu pana bom jukun. Ke jing slok ke jing pensai bor ke jing pendap ke baraga bor ke jong men siem ko. Ken song dap happening jong ye iwei pa iwei ki be jeng lang hagani ke por. Lemro bat kitu baro ke bayo sngow ye gni ko khubo lingba ke YouTube jong kabalang. Lemro bat upai lang jong ublay sitolop kani ka perthei. Menta bat sedo ki ba bom jukut ru. Amen.